Ka jingkut jingmut ban ñiewkor ïa ka por ban kyntiew ïa ka lawei ki khynnah skul, ong Bah Staising Kharpyhteng. U Bah Staising Kharpyhteng, Sub Inspector of School, South West Khasi Hills District, haba kren kum u kongsan ha ka Annual School Sport Meet 2024 jong ka Tyllilang School Secondary ha Nongbah Marshillong, kaba la pynlong ha ka 9 tarik bad 10 tarik u Ïaïong, u la kyntu ïa ki khynnah skul ba ki dei ban beh ïa ka thong ha ka jingim jong ki bad ïa ka jingburom ïa ka por, khnang ba kane kan ïarap ïa ki ba kin lah ban long ki nongjop ban poi shakliar ha kano kano ka bynta ha ka jingïaid lynti jong ki kum ki khynnah pule ha ka longbriew manbriew. Ki khynnah skul ki la shim bynta shitrhem ruh ha ka jingïalehkai bapher bapher ha kine ki ar tylli ki sngi. Tang ngi im ha kine ki sngi ba dap da ka jingsniew suda. Ka long kaba kongsan haduh katta katta ba ki kmie ki kpa kin peit thuh bha ïa ki khun ki jong phi, ba ki khun jong phi ki ïaid beit ïaid ryntih ha ka jingim ka jong ki, khnang ba ngin lait na ka jingsniew kiba har rukom, kiba baroh na phi ba la tip ïa ka jinglei jong ka jingsniew ha kine ki sngi, ha kane ka thaiñ ka jong ngi ruh, kaba buh jingma ïa ka lawei jong kine ki khun ki jong ngi. Te ngi donkam ka jingtreilang ki kmie ki kpa, ki nonghikai, bad ryngkat ki rangbah kiba long ki nongpynïaid ïa ki imlang sahlang, khnang ba ki khun jong ngi kin lait na ki jingsniew kiba pher, khnang ba ka lawei jong ki kan long kaba phyrnai. Te to nga kitbok kitrwiang ha kane ka sngi ïa kane ka Annual School Sport Meet ka jong phi kaba sdang mynta ka sngi, kaban kut lashai, ba phin pyni ki sap kiba kyrpang ba phi phi don ha la ki jingïalehkai kiba pher bapher, bad kiba jop to nang ïai pynbha, nang ïai shim bynta, bad kiba khlem jop pat ha u snem ban wan trei shitom ba phin long ki nongjop. Bad hadien ba la kut ka sport, kynmaw ba phin ïai ïadon bynta ha ki kam ïalehkai. Wat ong ba la kut sport ngin ym ïalehkai shuh, hynrei hadien ka sport ïai bteng ïa ki kam ïalehkai. Phi donkam ban batai ïa ka por ka jong phi ha ka jingpule, ha ka jingïalehkai, khnang ba kan pynlong ka met ka phad jong phi kaba shait ba khlaiñ ba kheh krat. Ban batai ïa ki kam, ban ïarap ïa ki kam ïing kam sem ha ïing ha sem kiba la kham heh, ha kino kino ki bynta ba phi donkam ban ïarap ha ïing ha sem. Te batai ïa ka por ka jong phi, ka por ka long kaba kordor. Wat pynlehnoh ei. Lada ngi duh shisnem, ka la long ka jingduh kaba khraw. Lada ngi duh ïa ka pisa, ka pisa ngin kamai biang, hynrei ïa ka por ngin ym lah satia ban ïoh biang. Ka jingrwai ka ong, ki por ba la leit kin ym wan phai shuh. Te ñiewkor ïa ka por, khnang ba kan ym sep ei satia. Te tang ne.